Hakawai na ki jingjia ka bapen lengo ya ki babon balang ki pulit ka jela Meghalaya ki badon kumba khatsan ngud bat ki baju apahara ha ka chnong lapangap ka badon ha khaput jong ka jela Meghalaya bat Asam ki lasak ktong ha ki jaj bedriu karbi ha ka sengi sajany. Ha ki video balas priang ha ki rensan social media la yoi ba ki pulit ka jela Meghalaya ba kidang apahara ha ka ni ka jaka ki lasak ktong ha ki jaj bedriu karbi kat hadu ba ki lahap ban phet kham sejngai nang ban lai na kino ki jingjia basnya si. Kamu nek ini sang ngau boy pi bot pi din moi nong nek pi ini chat tai tai lai kelam tai si id tai we pulit te le tai trai tai bejer ngam Ini yusa ini. ni isa pentor yang ini Oh, gede petorong isa bro. ha prang tai te chna kam go la to chna gi te dem step te da le kul mar ya Sama rum ya.